senang. Tenginya sedang no ikani ke Bible study ikani ke por ke ba ya kum ke balang ya puli ke gospel Yohanes ke lenong ke bakhatsan buat kenong ke basdang mentagasni ngira ada pendap ya ke lenong ke bakhatsau hagani ke tayu ke beladam digani ke gospel kalong gospel ha ke babon ki ba try su ukran ki ba kham jliu te hakui kaliang ru ni hab hi ban kham puli kham bania numar ki kentien ki bau kran hangni ki long ki ba lit shadu ketenrai jong ke jingit kristan bat la pensiong rem ki bon ki is phang ke jingit kristan na kani ke gospel te ni la puli lenong ka ba khat sau ni la da kani ka tayo la dam te habo try jisu ongi senran baginya yang ni lek no hadien ba ula yathu yaki sefang kejingwan mensim bakhuit ban pentingan niki ban hikai yaki baro ban penkan mau yaki baro ki bau ula kren bul ong haki bat kumjuru u nakom kejing pentingan niki senran bat kum gijing amin siamiki namar ba ula ong na basnang bon salit no na prenjumki ukularu ya gijing suk kejung u bon ino haki kamut bakin kinyo kenti ya gijing suk jung bakan syong ka don jongki bakum ta ha bakin se kendo ya gijing tenju bat gijing ma gijing ki bubun kani gijing suk kejung u kan long gebor ki banyak lemba jong kita kumjuru wong miki ba kidai ban kemen ba u unit no nomor ulit show kpa jung u ba khamdan bor ban yu ba un lio ban ya sai ru na ban ta jumki ha tu khot ka ba arpho pra te wong pun ko ru khot balai huai wong ba ka jing na jung kalong ru ba kepercayai kenyut tip bau ia yu kepa bat tau kepa kumbau tau kepa lo hukumi hukum ta ulo kongo lani ulale baru ba kepercayai lani usitan kim dan bentasu batu namar kamat bakim la banyo ban penwit yu hakani kejinglet kejung te hakani lenong ba khatsan utrai jisu ubeteng kejing kran bagi senran ika jaka ke bau ke keren bat ki ngim la ban ong kala ban long hadien ba kila de bam ye jing khoi try ke ban ningkong ha ke bau la seng ye ke nongrim jong ke sakarmen jong ke jing khoi try te kala ban long ha ke tu kapor lani hadien ba kila mi nang tu pan namar kat kum gi jing tho ha gi gospel ni i bau try jisu hadien bau la dap ya bam ya jing khoi try bagi senran ula mi batki banet pat sya ulum ulim ban hang taru bon ya keren biang batki te gani ngim la ban ong te hakani klan nong try jisu u kidan ki benta ki ba kham kong san hakani klan nong ukran sepang kejing dei jung u bat kinong buat jung u upen Yesue me kata kejing dei jong u bat kinong buat jong u kum kejing dei padang umet ba jong udieng bat kitnat jong udieng bat mdeu no udieng hiru da jiet da we udieng bakarpang bat ta uding udieng sawan
mo haga ketien pareng la khot ye ka yu ding so wan u vain mo te haga ketien jiu ka dan ko ipat ka kentien te but u ne u ding so wan yom de u ding bo mi bo yang se sun kum tu bo jrong re de u ding u bo pur u met ba u bo pur but now ne u met ba u bo pur ki mi sibun ma kitanan tekat bo nang pur kinang mi sibun kitanan but kini kitanan baro kiyo ya kajing bam now ne u met ba ti u ne met ba u sam thiet ila di sipo ka khando u mi na po ka khando u la sam thiet ila di nong bo scam ba but unang mi unang he unang san but kar bo unang mi unang he unang san unang jrong ru unang ya enter ka jing jrong ju but na une kimi sibun ma kitnan ki barit but ki bakham he rukum ju te kata ka dei ka bo tra Jesu ku aban pen i kum ka nuksa lane kum ka jing ya nujor kum no ka long ka jing dei pedang ju but kisan ran ju lani but ki banget ju bakai stream ya ka jing dei pedang umat ba but kitnan kata ngi pulina do ko khat ko meningkong do ko khat we nang tu pan open iru ba anong hukum ru yaki ko yaki senran bakini iwe haga do khat ba khat ar hang hadian kata pan ukhat yaki ki perlok ju ban kular ba un IT la ka jong ka jing im na ka banta jongki katang isyam ka khot bakhat lai hadu bakhat san mo tangin sepej benia itu khot din tambakani ka silong tang ka kenja bu mat ni ka ni ka lenong ki mat ki badan ka ni ka lenong ho te wong ru ya ki senran bau thong yaki ban ba ukular ru bakin nong ki baseso tikani gede khot bangi penan kam ha khamtam ha budget ye kinu kit kam la kalong ka balang ne kanu benta kalenong ka bakhat san ka khot ka bakhan rio ha ka bo tra Jesu wong phim sila jet inga ringa la jet phi ka buat panang ta u yai pen kan mau biang ki u ban biang ye ka jing dan kam bakin ni iwe ka tangi sem ka khot bakhan nyo ban nang tapan u yathu lupa bakin se kendu ye ki jing tanju ye ki jing sya le persya bat ki basuan ye ki ban ki gin hab ban ye kendu ikata na ka perthai haga dukhon ka bakhat phra du arfuai kalong ko maula yathu lupa khna ba ki gin long gi bre ka pen khre te ka dan ru ka jing yathu sipang ka jing tat jung ki jiu yu kalong ka bar fuar hei ka khot bar fuar hadu ka bar san ban ka khot ka bar fun ri hadu ar fun nyu pan u yai kular biang ki ba un pha yu mun sim ko ba un sakhi un ai ka jing phla ka jung u sipang chris ka mun nyirap iksin ran bakin phla yu try Jesu ban long ru unong pentengen jongki kata kalong khandiat kimat ki bakong san jonggani kalenong ka bakhat san tingin ya tersiter nadu ka khot maningkong dengan puli ka khot maningkong hadu ka basan tenrei kat bakasya ka por ngin pendap kat bangila ki khot nang ni namar ki dan ki jingmot bubun ma gini khot tengal kan nyarap ingi ladangin kampet benia ki banginum kerki than tang ban su pendap ban puli ka ni kalenong kelenong ke Maningkong Gospel Yohanes nong bakhat hangmat ke dekat Maningkong Gospel Yohanes nong bakhat san mengangalong udieng sawan ubasisya baru kupa junga ulong unong smar briso teka keri Israel hakapor jong try Jesu kedai kedri ke badap da udieng sawan bad hado mentaru kiding sawan hari Israel kidai na pedeng kita kiba itanat tam bat kiba mi kiba roi kerhai sibun
But kawan ka bagi snah Israel ka di kawan ni kiwan ki babhatam ka perthai. Tikani ka de jinglong jong kari Israel. Baka dei kari ka bau uding sa wan ubun ma. Tingi sung tho balai nang tabu trajisu sim nuksa do uding sa wan namar baki nong shakhnong kini kisendran jong uru kitip ma ya ka jinglong jong ding sa wan. Uding bagi iman kasngi. Mo dong yang ai fi ban ong ban batai phong ding so wan mo kam de ka basuk namar bangi mi i uding so wan man kasngi mi i ho yo jing pur presben hakiding kidan gizat jing pur ko ba kham mi i mangi du biskat ha pur bu pur ba ni kum no bu pur mo lani pathau tenru ding so wan de bangi i man ka pur te kat ba gini kisendran per kitip ha ya jinglong jong ding so wan but kitnat jong ki hay ki tanat jong u mo takadau trajisu le seu shim daga ni ga nuksa ban yirap iki ban sungthu te le se namar bah ka por bagi dang bo useng la ne penlong ya jing khoi try ga baningkong e bat ki udang kran sifang kawan mo wong kani kalong ka khuri junga kai kani kalong ka khuri kalong ka snam junga mo daga ba useng ye ka jutang ka ba thamai kani kalong ka jutang ka ba thamai te hamba ukran kumta kamat ka tu ka khuri ka den kadan kawan ha ka penkan mau yi sendran ya kawan mo te hoi try jisu om bakani ka kalong ka nuksa lani ka dur jung ka e ba ka snam junga kan long kawan haba kidi kawan kepentingan aibor kemen ya gitu kibadi kawan tangi haban kan mau ne bagani kawan ke baki kidi kesendran utrai jisu lani ki nong sinong jong ke Israel hatu ka por kam dai kawan ke bapen buat ke bala dedi kalong kembadi sya manga mafi ha ki jing khawai ru ki ai de kani kawan te hoi la dadi pat sibun te kadan ke jing buat te Im Solomon betho ya ka probo ka kitab probo hakalanong ka barpho ka dekhot ka baningkong wong briu kawan kalong ka jinge mai batai kumno babo briu la di wan than te mi ki jinge mai ki jinge nia bat life hujat ki jing kulmar tengi kran ni sifang ka badi ya kawan kum badi kum ka jing pentingan kum badi sya kum ba emo kalau mundur beliau buat mandi sya sikit li te jayu femte te kalau taru habau beliau di kawan di sidi te ka kulmar ka jing imjung te transisu ukran sifang kawan bakalong kata ke senam jung berkani ke senam jung ke dai kata ke pendap ya ke jing imjungi ke ba ai ya ke jing imbom jukut ke ba ai ke pen khoi jingi ni ki pop jungi ke ba pen long khoi jingi buat sibun ki ke ba ai ke jing kemen ke jing suk ini to kumba uai uding so wan ya kita nak jong to uang kita te nomor kidang sudah di ya kene simbentan ke jing khoi try kidang kan mau ba te ki ong ro ba ha ke temple ha Jerusalem ke kamdan syu menta ke temple na nomor la penduk khot ya ka haus nam new fo hadinu Christ te rei ke temple ke itanat ba ya kini ke temple mendai bala thau sinaru Solomon ke bala sinaru Solomon ada penduk ya ka por ke jingwan Nebuchadnezzar dan rei u Herod sim uba sensar haswa ke por trajisu utau buki ong Herod ubakhrau lani Herod the Great u la persiang ban penbut thik ya ke dur jong ke temple Solomon habu sna bujli biang ya kini ke temple hakju ucaka te hak ki jingkhang rung jong kani ka temple ki don ki belasna da ka ksir ka dur jong ding sowan mo tele se kalong bagi sendran ki dang ya sejan ka temple trajisu ukran si phang ding sowan da ka ba penkan mau ki ka nuksa ting im tip ma ka e ka ba penlong yu trajisu bun ai ka ni ka dur kalong ka ba mayan bat kalong sisa ka ba wan rapat ke basion sah ke donot jong ki bangit peteng la peteng hado mentaru peteng la peteng ke pun kan mau yingi sipang ke ni ke jinglong ke jong try jisu ke jing de bat ni
te ki jiru ki jupanan kam ya kani ka long haki jing tho ba khoi ka bible la ju ya tho bon sin ba ka jet ben riu jiu ka dei ka jet ben riu ka balong kum ki ding so wan ka mat bo bleu thung yu ding so wan bat ba kani ka jet ben riu ka mi nau tau ding so wan mo te ka jing kran jong blei bat ki jiu ba dan ki khap ba dan ka jing bitar namar ki pop ki jong ki te ong ngala bu uding so wan bu bha pring badula mi ha tagamot la pen mi ye phi ki tanat ba finong ka jet riu ka ba bha ka ba itanat nri menta phio pen ban do ding so wan u bolong kumunong we kamot ba kilap hai si ki we pat ki blei lani ki we pat ki nong ilam Lalu fi puli ka kitab Jeremiah ka nong ba ar ka khot bar huwe kadan ka bakum kata ka ba ublei ukran sifang ka jet ben riu jiu kum kita ki ba mi no ding so wan ba ublei la thung nong ba ar khot bar huwe sare Jeremiah ar huwe Tuan puli ni kan Jeremiah ar fui. Nrei ngalala thung yemi uding wan ububha. Usmbai ubuhok sudah. Hato kumno melakala long hanga ujing thung ubasniu jong uding wan ubapher. Uding wan ubapher kamal ubomdei utau bala thung do blei. Kani gadai bo blei ukran se phang ka jing phaidin no jong ki jiu no blei hi te hoi ki bons ki wi jaka Isaias nong basan ka khot ka baning kong do ka banyo ka kham tongin ka kham bania Isaias nong basan ka khot baning kong do ka banyo nan puli ai bangan ruai hau ba i jonga ka jing ruai u ba i jonga sifang ka briso jong u ka sifang ka briso jong u ba i jonga ula dan ka briso hailum ba seso sibun bad ula kere ka bad ula lum no ye ka mau naka ye ki mau naka badula thung yu ding wan babha haka badula tei ke jing phira preng jongka badula tiru ye jaka taliat jongka haka te ulakmi nanti bakan sei degi so wan bad kala sei degi so wan klau tementa phi ki basyong Jerusalem bad phi ki rang ba Juda un bishar hai to bishar ngakarpa jifi hapreng junga bat kabriso junga la banle sayupat ye kabriso junga kabangam sim lale ye hakka bale bangala khmiranti bakan sei deki sowan tegala sei deki sowan klau te tu ie ngan yethu afi ye ngan le ye kabriso junga ngan wengno ye ka jingker jongka bad an bamdu ye ka ngan pen pra ye ka kantot he ye ka kanro jongka bad on YouTube ye ka bad ngan ino khlau ye ka onam khlat ye ka bad onam khlat ye ka bad onam karai ka do not relate ngan puli biang dekat pesan mo ti tu i ngan yathu i phi ye ai ngan le e ka briso jonga ngan wengno ye ka jingker jongka bad on bam do ye ka ngan punpra ye ka kanro jongka bad on you top ye ka bad ngan ino khlau ye ka onom khlat ye ka bad onom kara ye ka
Tegin mi kiding sya bat kisya buit. Ngan hukum ru ya kilo ban penhap slap halor jongka. Namar kebriso utrai kipat kalong gayeng Israel bat kirang ba Juda ujing thong basngo bhajumu. Te ulak mi lanti ya kajing bisyar reyak mi kajing banben. Ya kahok ru reyak mi kajing kaang. Togel kut angta tingi ne bo blai uai da gadur jong uding so wan bat kiso jong uding so wan mo wong ba nau ni uding so wan kitna jong ni uding so wan kila penmi penban da uso ubolong kumno uding so wan klau komod ubam bang ubam dan gajing singam kemudian so wan ubala thung doble doble ka beningkong ka dekat beningkong haduk ka bar ar uyethu kumno ba ulap sumari kani ka briso kani ka jaka ka ba ula thung yoni uding so wan kumno bolo sumar wong tu wong udan ka briso hailum baseso sibun tagmod udah jet ika jaga basiso nang ta uker ya ka bat ulum no iki mau naka bat uthong yo ding wan babha ka ublei ka por bu uthong do ding wan ubabha bar lati ru ika jaga jing teliat so haka tagmod ublei usna sa ka jaga ban teliat iki so ban penmi ka wan haga ju jaga ti ul khamin ti bakan da sei kiso wan bat kala sei di kisah wan klau ti hangi pat kasapui sekajing sekibrio dekat balai temen ta phi ki basyong Jerusalem bat phi ki rang ba Juda tu bisyar nga kerpat fi hapreng junga bat kebriso junga la banle saayupat ya kebriso junga kebangam simlale ka kemud boleh wong la sumar hadukan ni ri hakabakut mi di kisah wan klau Tinggi sewan klau kila benung rugi bakatang. Haba perkat jika jing day jong blay but uso jong gajat benrio Israel hak tu kapor kalong kumuso bakatang. Katang yu, ban bam kalong bakatang. Di nang ta dekat bersan blay peni ya kajing temu jong ban bisyari ki. Bat kala jasya kumta hak jing wan Nebuchadnezzar. Wong gumno dekat bersan. Tito i ngan yatu afi ya ngan le ya ka briso jonga ngan wengno i jingker jongka bat on bamdu ya ka ngan penpra ya ka kenro jongka bat on yu top ya ka habu blei ngan wengno i jingker jongka ka num dan jinga da shu iki ka jinga da ka kti badan bo jong ka num dan shu alo jongki ba kata ka long ka sir khai ba ada mangam fi ngim dan shu po ka jingker blei te la banja kat bajai kecik macam ni dan rei ublei udang kering baruangan penprano hebat on bam do eka ngan penpra ya ka kenro jengka bat on YouTube eka te kani ka jing penpra ya ka kenro ka tho bagi nong syun kin sawan kin su yu da ka besuk halor ki kenro kin mare halor ki kenro bat kin sepenyap napang ya kinong syusno tigala jasya kumta ha jingwan jong Nebuchadnezzar nangta tikin mi kiding sya bat ki sya buin ngan hukum ru ya kilo ban penhap slap halor jongka tu blei kamot wong ni ngan penlong keri ke bat terkhong keri ke bumdan so iruan bat kala long kumtai ki Israel hakapur bagi hab merau sya Babylon dakilawan pai takala roi biang dalam poi kemasan sepas nam hadian pan ki penyap yu trai Jesu new post senam hadian ke jingkai trai Jesu la thang ya ke Jerusalem la pendu ya ke temple bat lebih biang jiu nari Israel boleh pun sekamai ki seduk ki bakut jang kepertai tang baula kular bon sawan ra biang ki
haus nem ka khandai spa so phofra ka Israel kala jelong biang ka hima ka we ni ki ri jong ka pathai haswa jong kata mdan shu kari Israel ki jiu ki dan keleng ka pathai ndri mdan ri Israel teman ta kala dan tiban kata ka dei ka ba ulai te ka por bo try jisu wan mi kalong ka mo thung biang yo to ding wan beki brio ki nyong ngai u te sibon hoi ki langet la yalop ki gospel ru ba wat ya ki gentle ki balong kum ki ding klau mo ublei usim ki ya ki tanat jung ki ukrap lang hauju ding wan uding so wan komot ho try jisu bagi gentle bat ki jiu komot ki bagi jet menteri bagi jiu ki nyelong ki tanat jong ju uding so wan komot jong try jisu takadaw ngi ka balang Kristan ba kalayar haduk kan ni kini gisni namar ba ka plan jong play kalong bo try jisu unlong met ba jong ka balang ka jong u ka ba kenthop ye ki jiu bat ki gentle kat ki bangai ho ti kata ka dei ka plan jong play ti nang tu play usong pat ak tu khot banyo namar ka briso try ki pat kalong ka ying Israel bat kirang ba juda ula thong basngom ha jong te ula khmi nanti ye ka jing bisar re la khmi ha khmi ka jing ban ben bat ye ka hok ru re ha khmi ka jing kang ublei khmi nanti bo tau ding sa wan bo ula thong kamat kirang ba ki ban long kinong sinsar kinong bisar begin ai ka jing bisar ka ba hok Nrei kam simlong kumta ula bu ya kata ka gijing temu baleng ba gani kamat kari Israel kan nong kari ha ka bagadan gijing bisar hok nrei don panban gijing banben ula kami nantiru bagan nong kari bagi breu ki le ka hok nrei dale man ni ka bom hok bat kalong gijing kang kai gijing kang kamat haba hagari kadan gajing bom hok ki babun ru ki breu kenya kendo jing bat kin kang kin nyar namar gajing sniu ko bami hagari na gajing bom hok jong kinong sensar tiga mod uni uding sawan ubo bleu la bo simlong shu uju ubo la thong menchwa tena kata ka daw bo safa usathong pad the wedding sawan bodo tau de try jisu try jisu wong de manga utau ding sawan bau kupa ula kular bon sathong biang tiga ta jing kular ban thong kadan haki wei pat ki danong ta te utrai jisu bo ukran ni gani upen iru bia kata jing thmu go jong blai bana na u kan mi kitanat ki ba ie je ko hok ki bala e ko man jong blai ban ki bawan ra ya ga jing seso ki ba penroi ya ga jing bha ibu penroi kejing bisar hok hak perthai ti habu ong uding so wan utrai jisu ong tu ngalong uding so wan ubasisa kamut yu gani bu ong ubasisa ni kampan kam mo gini gisngi ka kentin bong long genuine ma ki company bagi dia tiar kali tiar ki ong genuine Maruti spare parts marbubun ba ki penenkam hari India dagi kali Maruti tanda fipet ya ka song jongki spare parts kita tho genuine Maruti parts ma genuine kamut ta bedai sisa uta uba long sisa uding sawan uba bha uba ublei ulathong balai yo hab ong kumta namar bon ki fake bon ki bomdai ki original bon ki carbon copy te ha por jong try disuru podong im uru bon bah ki brio ki bami ki bong adeu nong penem te try disuru ha ban ong sai badai ma u wa manga ngadeu tau basisa bagi pan ba kinum sa akalengo satairu dan boong ngadeu jisu saturu dan boong ngadeu jisu sathiru dan boong deu jisu te nila kumno mo ha kapur jong uru abun kum kita bar ke sarkar rom kala nang kem sikam yaki kasat bendi ki dan ki bak penyap ru te utrai support kim dan kano ru ka daw ban kem yu la stang kata bagi penbor hi jiu
badai ban kem yu de ban sa na pna yu u pilat u that kti wangam sem kano ka bam hok hau ni ubriu uni ubriu long bolui lui dan ke ban kano yu bolong nong pen khen an tin rei da ka bor da ka buit bad ki sakhilam ler ki pen bor yu pilat bon sa na pna una hukum ban sa na pna trai Jesu te takadau habau trai Jesu Ukraine sepang ke jing sisa pilat ukuli wong kai ke jing sisa pilat ukendet habau trai Jesu Ukraine ni ke jing sisa tingin se puli ke tu haki hoi akani ke lenong hau gospel unionist kitu ke jing Ukraine ki don hi ki benta ki bay dei ki bala thoru ki bay gospel ki don ki benta ki bakhlam record ma bala tho Mattheus na ni Lukas tadi kata kedai ke jingmut habau trai Jesu ang along ding so wan ubasisa bagi beliau kinyo ke jing so scam bu ni udisya utau belapha do blai beliau ang ade ubasisa nomor bonro ki ban kam yadi beki dei kinong pelat lani kinong penem ye ki beliau na kapop lani na ke jing ban ben te hapring ki babon kum kita trai Jesu ka surga basai wong ki pajba sningkong wong suai ki senran badadin kata ki senran ki selap ki kata budai mu tau basisa te kanika jing ye dei padeng uding so wan bat kita nak ki basno to kan sengin sai puli khot bar tenrei kadan ro sakani ka weipat wong baru kepajunga ulong unong semar briso tinggal puri khendian na ka kitab wisaya ketul nong basan dekat iwe dunyo ni ikum no bo blai wong si phangil di ba ulapan kre ya ka jaka ula wengi ki mau ula jet daga jaka ka babha ka baseso banthong yuding so wan tiu tau bathong yuding so wan bat uba pensan yuding so wan de utau boong kani dagani ke kentien unong sumar briso te Bible fareng hoi ki don ki translation bagi peran kam ki don ki jat ketien kam ha King James version ki ong husbandman te husbandman kam de boong ulok ta boong husband kan ka thoi ke jingmut jong unong rep lani unong thung mo te ka khamduna haka jingmut jongka naka ege bau trai Jesu mut kani kadon ke jingmut ke bakham jeliu ndei tang bau thung ndreu deru ubari ubasumar ubapensan ubai uba narong sidong mo ubakhlat bupej ba unroi bha tikawan naka kentien Greek ke ba keno Georgos kani ka thau thik ye kata ka bong daktin khasi unong sumar briso ha ka ktin phareng ka ba ye dei bat kata ka jingmut ka dei divine dresser mo te divine dresser te utrai Jesu wanga de uding so wan ta nanga kin mi kitunat dari mano pat besumar yo ni uding so wan mano besumar gini kitunat lani ye kani ka briso uta unong sumar briso tidai mano utau bos unong sumar briso wong bok pa junga ulong unong sumar briso so tu my father is the vine dresser te ningkong ngio kani ka dur sepang kani ka bokran trai Jesu bakadan ka briso dan unong sumar briso ubala thong yo ding so wan bat ubayai penroi pensan yo tau ding ye kitnat jongu bikin roi bha bikin long ke so utau dei nong semar briso ude ukpa jongu bha beneng bat utau ding so wan pat ubami naga jingthong jongu ude utrai Jesu ukhun jongu play telang ikan mau ye kata kajing sisa ini sibun bha kajing ade jongi kum ki banget utrai Jesu kajing ade jongi bad ublay ukpa bad ublay ukhun nang no ngiyo ya ka jingbam ka bakan jaman siem ka baman kesni ngiyo nau ding so wan nau trai Jesu
Menubut bepet yangi bangin roy nginang san hakabaman kesni deu kupa jengi hapening. Tegani gede jingkai ka utrai su ai kalong badan kamma. Teng ngim ni puli gani dekat ni lala lendat ru nrei ngim perkhat ya gani ke jing stream hapadeng ding so wan unong sumar briso bat kitanat jong ding so wan. Kai ke jing dei hapadeng jongki. Tenang ni ngi so thu bo bleu kupa ubrong bleu badan bor baro udai unong sumar ujongi. Tule kata ke badan kam na ke benta jungi bangin long kita nak kibasaiso. Uno rep uba thong uding so ule yo. To ngi seniam dadan atau uding so wan rei pipet ye kinong rep lani ki bre ki bathong ki yang kisam jong uding so kile yo. Man kesngi kile ban pen bakisla ki balayam pen khuit no iki. Lada dan kejing mi than ki tat si jaka ki khlat ki weng no katukan ni bonyo ban roi bha nanta ki pen mi so nem nadum mi so ki pen biang ya ka khandau bakan long ka ba sbo ki pen khoi ki khnyang ki we ki jing penwit ki ba penwit ya ka jing mi bha ding uso Bat kum kita tersitar, ki ai ki dawai ki bu da kasun ban penyap ki kenyang. Nang ta kasbo kita jit bah, na spek kita gini ki berminat satu kita research ban iceberg ai yu dieng bun mi so bah. Dan ki boong oh ula dau da rendah baot yu dieng ngamut da pui bami na ka baot rendah yu dieng no. Tu das sodos kyong tigil liwat khnang ban ber sodong ketenra jung dieng. Kidon pat ki bajit ki snap kaj ayu ki bunjat. Kidon ki basyo daki kenja tanat jung ki kenja jingthung ki syo ki bikin long pret nang ta ber. Te bun rukom kum kita. Balai namar ki kwa bu tu dieng ubaki thung un seso unum la nei. Te ba phia ya ki snong ki ba kham skendong phi i kata. Tiwat hang ni ni jan ru ngi kata dan kisnong ni kemamaupan ngi da de kapor kayom bumi u sonyam tra ki dan ki jing da ki lanter ki mi sonyam tra ki bada i bha ki bada phu bha kemud da siso bha itu ki ding tengah sumudur kan no kejing minot jong kitu ki trayeng bakin pet kin sumar ya tu ding so nyam tra bon siso bha Tekata kedai ke bau blei ule nak benta jongiru. Bekum kita ki badan kam ya kejing pet kejing kami upen biang nadong sedong. Tenrei hak bekut kata kejing pen biang kejong kupan na sebar kawan sualing baju no kawan lumba udiang metba haba bu bahai kesbo pen biang bahai kesbo na tenrai jong udiang te ketu kesbo kamlet bet sultanat kamya lembaga air sultanat kalit shwa sekhando ukjit utu uding umat ba ustam na umat ba mo juding nang ta usasna ya ketu ya kejingbam kesakiu kasalit sikitanat kebengiong ke nourishment nani kejingbam ke beti na kebenta kitanat tehang ni ibu try su bangin sup mangi bangin suthu ya kejing dei hapadeng jong kupa ukun bat ki bangit ukun uai dagani kedur jong ding sowan bagani kedur kam dei ke batmai bangi inadu ki por ki bakhamen chwa bu bleu lopen kam ya keju kedur na ke benta ke jat benri Israel dan ri kam ni ke benta kam thau su tang ya ke wi ke jat benri Israel ka thau ya ke jat benri ka bala jit jong blei ka bakenthop ya ki Israel ki bangit hutra Jesu but iki bamde Israel kisi ongi gentle hak Bible mo lani ki bamde Israel ki bamde ki Jew baki kinong kitnat jong ju umat ba ubulong ka Yesu te habangi perkhat yaki jingker khu ki bangi yo kum ki bangit kini kisni nyo nei nyo e jing sup nyo e jing kemen nyo e ka bor banyak lembah kini jing nyo nei kata
Ngiyo ke jing ai ke jong u. Nai kiwan kita. Kiwan no try Jesu. Namar ngilong kita na ki bakejit ya kata ke jing bam na u. Bangin ngiyo long kita na ki basesok. Ma. Te menu bersemaringi bepet ingi pan kebaman kesengi. Hoi u try Jesu ru semaringi namar uang ngang long lambat pi seduk ke bekut ke percaya. Ma. Te ndre habangi pet je kini ke benta. Kerta kawan hakadur jong ke jing semar jong kupa. Ukpa jing ibu happening. Utip ke ig bangi aling ba. Utip ig jing ma ki bau ap ingi. Utip ladang ilong terkhong nang ilong kumno. Utip ladang iyo bam nang imyo. Lani kumta. Kadon em ke jing swai hangi. But utip ye kaban penbiang ya kata ke bangi don kam. Te mau but ukun lani utrai Jesu. Kia trilang naga benta ban penlong ingi ki baseso kum kitnat ijung. Dikata kedai kabad syai ba kadur bu ai Jesu. Ngin hap sungtu nang ni. Bo kpa jengi ba pening udan kata kejing sungu kit khia ba ke concern ke bolong ke bakrau ba ke bajili ba nam ta jungi thik kumba unong semar briso udan ke concern dan ni kejing songkit klik ke bakrau naga benta ke brisok jung ngingi long ke brisok jung kadba uding sok wan pat ubolong try Jesu udan pat di kejing kit klik kejing songkia ba ban penbiang yangi ia kata ke bangi dan kam ke mensim jungi kejing bam mensim jungi wong utau bawan hanga unam than utau bangit hanga unam seliang syu nila puli kini kelenong ke bandri. Kita kijing kular jung kidai bersisa. Badah kejuk kelenong wong utau bangit hanga wong hakesingi bakhado ngan penmi pat ju. Uripit biang kata kelenong ke bakhadwe. Wong ngalong kejing mi pat bat kejing imde. Tau bangit hanga lau layap ngan penmi pat ju. No? Dia kata kedai kejing kular. Dia kani kalau kedur jong ke ke bau belai design lani kejing penbet berhenti kejong belai yangi banginyo dia kata keberan kam. Tapi hang ni iru ia kejing keluar jong try Jesu bansa ia dia bau kepa untong yu kemudian sewan. Bonwan sekani ke percaya bansim ia ke benta kemudian sewan lani kumumat ba. Tiuding sewan apa compare bat kiwi ki ding jong ka compare umde uding uba itanat ban pej dan dur dan dar uslong kum tu long kum jermi ki ngamat kini kenja mo kidan gitu ki kenja bapur ki badai kum ki sya mo kitur kidan hi bapur tulong kum ti bapur si kidan ki ya sodong kum tu Dari kenduk padu ding sepilat tang dia pej bahamo bu internet kalba uding sawan nomor upur serut untuk ya ter saudong jong ka keper te ki priu ki ba usuan kami teng kim kan mau ban pej yu dari ki kampet man yu so oh no so grep la mi bha ju pi ha kalba yu tu ding te kim nai ithan kalba ki pej yu ding kse ani kejing tenat kislah kipet uding so nyam tra uding rogi tenat so rogi tenat tik utrai Jesu penrit yaladi hadu kata bama bolong khunjung blai ubadan ke buram baro ke bala aidu ke pahu menbau dang dan happening jit banwan ban sime kedur jong uwe besyupur ujing thung besyupur ubamdan bepet bepensalia tak kedai tenre dalam mi so teki dan interest ba bandum pat banyak ba mi tu so ti kata kedai bu Isaya hau Isaya lai thu lepas phong try Jesu dangi kani ka lenong pasan phulai jung Isaya kedai ka lenong ka balai thu sibon ki ka kom ka belengkot ba phong try Jesu bat kedai ka lenong ka ba kiong ba pedang ki jiu ki bompat ngai lani ki nong elam kijit benam puli kini kelenong nomor kim la len bakani ke keren phong try Jesu ti gitu ki bom kwa ban pedang yu kum Mesaya kiele ban penkiare kini ni ki paj ba tu khot ko bening kong ko angkum no
tiat ma uai balangit ye ka jing pen mana jongi ban hano bala pen pau ye ka sang ki utrai dkhot bar na bau mi no hakma jung kumu jing thung badang lung bat kumu thiet na ka dur khiang dan dur lemne jing itanat te habang yu iu dan ka jing bhabrio bangin ibha yu ulong bala iben bad bala kentat digi brio ubrio ki jing sosi badu batip ya ka khuslai bad kumu baki brio ki jubori ila ka khmat na la iben yu tengimsim na nyeu yu kata gadai ke jing nyeu jong ki babun ki brio hakapor bo try jisu wan sekaperthai lan no kito ki bala yo e ka jinget hakadono juki hadu mentaru pulang kumta hakaperthai dang nyeu ben nyeu try jisu namar bau kedur jung kamdei ke baong kum kita ki dong sencar kita ki bakrau batri kita ki sim ki bakrau bi tanat karyam ke bet juki dari lawan hakadur jong brio ubeduk badu brio ubasya yaki jing sya leben tutungin se beteng pat yakani tayo banwan ta keburum ke jong blai amen tutungin doy kukpa jungi bhabneng ni aingu ime ntaga ktien ke jong metrai bat ki jing mayan ki ba me ayengi numbo try jisu sifang kene ke jing dei pedeng jong me ublei ukpa jong me ublei khun bat ni ki banget hau khun jong me Jesus Christ ba me ublei ukpa melong nos mar briso bo try jisu khun jong me ulong ding so wan yo bo me mlathung bat kitanat ki bami nau niu ding so wan de mangi ki balangit hu ban ngai ngo eme try banami ngi yo lut yiki jinon kam paro ka bakamen sem ka dono jungi ka don kam ka jingmot jimber khat jungi ru kat ka bakadon kam bat kamjuru kamet jungi me besar yangi deki iki babhagan rat bakoma molekular banginam kerdu iki ru kalong ru kumta ya kita ki bangit hami ban ngai ngo eme ko pa namar ka jing sumar ka jomi komuta unong sumar briso me pet iki jing man bha jong ka jingim jongi ki balangit ki balasyanya hau khun jomi u Jesus Christ atrai rap ini baginang syanya sisu nang ni sekhamat bada try ki don ruki weipat ki paraman sim ki badang persang ban sngutu igini ki jing mayan habaki yo sngu ki ktien jame ka bangi puli ka ni kapor yerap ki rukan rat bakini i bo try jisu de tau bo me malabu hakani slakhndo mela pha shani ban pen eme ki ru bad ye boro kat ki bawan chu ki bangai hu bakinyo ki jing im bom jukut bad ke jing lam ki jing sumar ka jong me ki baro tu sngo ko pai ni ki kirpat ki jongi kerkhoi ni wei pi wei baginang ngam jeliu ka khtin jome baginang yo ka bor ban im ka ni slak ndo kum kita ki badai ki tunat ki jong try su to da ma ki pop kringkang mi sam ngi try ni pa ni ki ne ktang Jesus Christ amen itu ngi penuai no ni ka por dengan terpati sembahbin sembahban lagi ni barkhabana to ay kajing e jong le pa kajing e jong le khon lama jes jing slop sha bom sim kho kini la kin shan san kar ngi kum ka ba study lamba kitu mane wa shakri dame me kalang slop of time ta shat bom shkur amen